Kublai baro ki viewers sasin pan hagani ka video nyepet hakwe de ban ki khobor Laitkam kublai hapo kastin Meghalaya ye khamta me yapi ki khun sama gari kisi ban chantia negadi ka khobor Laitkam ye ngam egani ka video ban hadin ba phila de ban pe kre lagi jong ki documents ki jong pi late nakamta direct interview nakamta ba pinsha jit namta kene post kata government jobs jong ka West Hill district government jobs jong ka West Hill districts kata post jong ka multitasking assistant ane MTA kadon kuwi post karta ne gede khatpra hadu lai parsnem karta khatpra hadu lai parsnem plus 5 years relaxation nangta the salary pada hne gede 17,000 per month 17,000 lane khat nyo hajar tangka shibnai jingsi the qualification lane ka kardan ka bapila ban apply nangta kati ka post multitasking assistant hapo West Hill district kande ya ki candidates ki bala pandep ya ka BSc lane MSc ha ka food science and nutrition ha ka food science and nutrition di pila ban apply nagamta ketika post MTA hapo West Hill district but the date of interview lane ka tarik bana penlong ya ka interview kande ha ka khanyo tarik ubanai March harjara punriu kata hakpor khandai bejaman step hadu shpo beje and step di ngakarpan ya baro ki candidates kamtam kibala pendep ya ka BSc lane MSc in food science and nutrition late ban le ika interview bujong pi wala da dei tang kawi ke pusru ndre nya ban long competition namar ka perthemta desu ka basuk banyo kam nata kada ada dei tang iweru pi ha ban yaksai pi ha ban yale khna ma phinyo dem kum tam don re bahusuan IEP ye okay nata kada ada pila pendep etika qualification shim ya kane kalan kabu late ban appear lane ban le ya kane ka interview ha khanyo trik banai March hapo West Hill district kabade jong ka post multitasking assistant di tangatahi hakbe debat kane ka kubo